ka centenary gede ka por jo ka jing ai ngu bat ngu yo play try kan rat na ka banta ki kamba bari ki kamba crown bolale ha ka jing yem kum ki missionary dongin yas ngu bat ai ngu lang yo play ringkat bat ki sister FMA ki balara ke ya ka shispas nam jo ki kamba ki kam missionary ba crown hapo ka ne ka rijungi
Bye.